Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Khublei, ba ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ki mat khubor mynta ka janmiet. Ngin ïa phai shuwa sha ki mat khubor na ka jylla. Ki pulit ka East Khasi Hills District ha ka 5 tarik u Nailur 2025 ki la ïoh bat hajan ka office u Superintendent of Police ha Shillong ïa ki lai tylli ki kali kiba tah ïit ïong bad ha ka jingkhynra la lap pynban da ki suloi bad ki magazine napoh kawei ka kali kaba don ïa u registration number ML 05 AF 0309. Ka ïing kashari ka la pynksan ïa ka Dr. Ampareen Lyngdoh halor ka mukotduma kaba ïadei bad ka jingshah kynnoh ba ka don ka jingleh tuh leh thok ha ka jingthep kam ïa ki nonghikai da kaba tah sialieh ïa ki mark jong kito kiba ïakhun ïa ka kam. Kane ka dei ka mukotduma kaba la neh mynta la kumba 15 snem tam ne duna. Ka Dr. Ampareen ka la pynpaw ka jingsngewkmen ba ka la ïoh ïa ka bishar hok bad ka la ïoh ban pynkhuid ïa ka sia kaba tah pynjaboh ïa ka kyrteng jong ka. U nongïalam ka BJP u Bah Alexander L Hek, uba long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, u la kam lypa ba ka BJP ka lah ban jop 20 ne 30 seat ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long ha u snem 2028. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka Meghalaya ka jingjop bad ka jingrem ka shong beit ha ka jingtrei jong u briew shimet ym ha ka party. U nongïalam ka BJP Bah Alexander L Hek, uba long ruh Myntri ka Sorkar Jylla, u la ong ba ki don katto katne ki kynhun kiba lah ban don kti ha kaba pynbud nam ïa ka BJP ha ka rynsan social media ba ka dei kaba long pyrshah ïa ki Khristan. U Bah A L Hek u la ong lada dei shisha ba ka BJP ka leh beiñ ïa kano kano ka jaitbynriew ne ïa ki kynhun niam Khristan, Hindu, Muslim, kan ktah shisha ïa ka BJP, hynrei kam long satia kaba dei ban shu tei pop khlem ki daw ba shisha. U Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma u leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat kam poh ïing jong ka sorkar pdeng u Amit Shah ban buh saw tylli ki mat jingdawa ha khmat jong u ïa kaba ka sorkar India kan hap leh kham kloi. Ki saw tylli ki mat jingdawa kaba u Myntri Rangbah u la buh ha khmat u Amit Shah ka dei ba ka sorkar pdeng ka dei ban ailad noh ïa ka Meghalaya ba kan don la ka jong ka cadre na ka bynta ka Indian Administrative Service, IAS, bad ka Indian Police Service, IPS, namar ba haduh kine ki sngi ka jylla ka don ïa ka joint cadre bad ka Assam. Ha ka 4 tarik u Nailur 2025, ka National Institute of Fashion Technology Shillong kaba hap ha ka Ministry of Textile ka la pynkup burom bad ka la sam ïa ki syrnot sha ki samla jong kane ka shlem ai jinghikai kiba la pyndep ïa ka jingpule jong ki. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Myntri Sorkar uba peit ïa ka tnat Textile u Bah Paul Lyngdoh. U Dr. Heipor Uni Bang u dei ma u tang marwei hi u nonghikai na kane ka jylla Meghalaya uba la ïoh pdiang ïa ka khusnam National Teachers Award 2025 na kti jong ka President ka ri ka Droupadi Murmu. U Dr. Heipor u dei u nonghikai bad u nongseng ïa ka skul KB Memorial Secondary School Wapung, ka skul kaba don ha East Jaintia Hills District jong ka jylla Meghalaya. U la leit ban pdiang ïa kane ka khusnam ha ka jingïalang kaba la long ha Vigyan Bhawan, New Delhi, ha ka 5 tarik u Nailur 2025, ka sngi kaba ka ri India hi baroh kawei ka rakhe ïa ka sngi burom ïa ki nonghikai lane ka Teachers' Day. Ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Rosetta Mary Kurbah, ha ka 4 tarik u Nailur 2025, ka la pynjari da ka Section 163 BNSS ban khang pyrshah ïa ka jingïatur masi ha ki fete ne kino kino ki tamasa kiba hap hapoh u pud u sam jong ka East Khasi Hills District. Ka tnat pule puthi jong ka sorkar jylla ha ka 5 tarik u Nailur 2025 ka la rakhe ïa ka State Level Teachers' Day 2025 kaba 64 ha Soso Tham Auditorium, ha kaba u Lat ka jylla u CH Vijayashankar u la long u kongsan. Ha kane ka sngi, u Lat u la pynkup burom da ka State Award ïa ki Principal, ki Vice Principal bad ïa ki nonghikai na ki district bapher bapher ka jylla. Mynta pat to ngin ïa phai sha ki khubor na ka ri. Ka jingpynkylla ïa ka GST ba pynduna ïa ka khajna halor ka dud bad kiwei kiwei kiba shna na ka dud ka kyntiew ïa ka jinglah ban khaïi jong ka India bad pynduna ïa ka dor ka mur. Kane ka jingleh kaba kongsan kan ai jingmyntoi ïa palat 8 klur ki longïing nongrep ha ka thaiñ nongkyndong, kan kyntiew ïa ka ïoh ka kot bad kan pynthikna ïa ka jingim kaba neh. Ka seng BJP ka la ther tyngeh ïa ka sorkar Karnataka kaba la bujli ïa ki EVM da ki ballot thep vote ha ka jingjied nongmihkhmat da kaba kynnoh ba ka la pdiang ïa ka jingleh thok ha ka election. Ka sorkar jylla ka la ïada ïa katei ka sienjam da kaba kdew ïa ka jingbym ïahap jong ka thup nongthep vote, ka jinghiar ka jingshaniah ha ki machine EVM bad ka jingdawa jong ki paidbah ïa ka election da ki ballot. Ka Shiv Sena UBT ka la ïaroh ïa u Myntri Rangbah Devendra Fadnavis ba la pynbeit da kaba jem ïa ka jingïakhih jong u Manoj Jarange Patil lyngba ka jingïakren. Ka seng ka la ai burom ruh ïa u Jarange Patil na ka bynta ka jingïeng skhem jong u da kaba kdew ba ma u bad u CM ki la don ka bynta ba kongsan ban pynkut noh ïa ka jingïakhih. Ki nongshemphang na kawei ka jingïalang jong ka NITI Aayog ki la ong ba ka India ka la jop ban pyni ba wat ïa u dewïong uba don bun u dpei lah ban pynlong gas da kaba pyndonkam ïa ka buit tynrai. Kane ka jinglap thymmai kaba la bei pisa da ka sorkar bad ki nongpyrshang ha ki karkhana ka thaw lad ban pyndonkam ïa ki par dewïong ba ïar ka ri ha ka rukom kaba khuid bad kaba neh. Ki shipai Vajra Corps jong ka Indian Army hapoh ka Operation Rahat ki la pyllait im ïa u briew uba la 60 snem ka rta uba la shah puh bseiñ ha Amritsar, ka jaka ba shlei um. Ki shipai ki la pynlong ïa ki kam ai jingïarap khlem sangeh, ki la pyllait im ïa kiba bun bad ai jingïarap ha ka liang ka koit ka khiah, kumjuh ïa ki hajar ngut kiba shah ktah ha ka jingshlei um kaba shyrkhei jong ka Punjab. Uwei u briew ha Kollam, Kerala u la kynnoh ba ki pulit ki la pynshitom beiñ ïa u ha patok da kaba pyrshang ban sei ïa ki bniat jong u da ki plus bad la pynlong ïa u ban shah sumar ha hospital. Ki pulit ki la kyntait ïa katei ka jingkynnoh da kaba ong ba la set ïa u tang namar ba u la shoh khawiang, hynrei katei ka mukotduma ka pynjur ïa ka jingbitar halor ka jingshah pynshitom beiñ ha ka patok ha ka jylla. Hadien ka jingbeh kthong haduh kumba 30 kilometer, ki pulit jong ka Delhi ki la ïoh kem noh ïa arngut ki satar kiba la ngat teng palat 30 tylli ki kamra nat ruser. Hapoh ka 2 kynta shiteng la lah ban lap noh ïa 12 tylli ki case bad la ïoh kurup ïa ki mobile ba la tuh, ka pisa, ki jingdeng ksiar bad kawei ka ar shaka ba ki pyndonkam ban phet krad. Ki Lat bad ki Myntri Rangbah jong ka Telangana bad Andhra Pradesh ki la ai khublei ïa ki nongshong shnong ha ka sngi rakhe ïa ka Milad un Nabi da kaba ïaroh ïa ki jinghikai jong u nongïathuhlypa Muhammad shaphang ka jingsuk, ka jingïeit bad ka jingïalong shipara. U slap uba jur la lynshop ïa ka jylla Gujarat ha kaba ka um ha ki katto katne ki sub district ki la kiew palat ïa ki 6 inshi bad kiba bun ki dam ki la shlei um. Ka IMD ka la pynmih ïa ka jingpynbna rong orange na ka bynta ki hynriew tylli ki district bad ka la maham ba u slap uba jur un wan hap ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Mynta ngin la poi sha ki khubor na kylleng ki ri ka pyrthei. Ha ka jingïalang jong ka United Nations, ka India ka la kubur ïa ki jingpyrshang ban wanrah jingïasuk dang shen halor ka Ukraine da kaba pynksan ïa ka jingïakren bad ka jingïadei kum ka lad ban ïaid shakhmat. Ka India ka la pynpaw ruh ïa ka jingktah jong ka thma ïa ka dor jong ka umphniang bad ïa ka Global South da kaba kyntu ba dei ban pynbeit ïa ki jingeh jong ki katba dang ai jingïarap ïa ki briew. Ka Awami League jong ka Bangladesh ka la maham ba ka sorkar shipor ba la ïalam da u Yunus kam shym la lah ban pynthikna ïa ka jingsuk ha ka saiñ pyrthei kaba la wanrah ïa ka jingkulmar bad ka jingbym shaniah jong ki nongbei tyngka. Ka Iran ka la phah pynduna ïa ka jingdon jong ki briew sorkar ka Australia hadien ba ka Canberra ka la beh noh ïa u nongmihkhmat jong ka halor ka jingkynnoh ba ki leh pyrshah ïa ki Jiw ba la kyrshan da ka Iran. Ka Australia ka la pynsangeh noh ïa ka tnat treikam jong ka ha Tehran, ka la khot biang ïa ki briew jong ka bad ka la thmu ban jer ïa ki kynhun shipai Iran Revolutionary Guard Corps kaba kynhun lehnoh. Ka Komiti Myntri jong ki Arab ka la kyntait ïa ka jingthmu jong ka Israel ban ïada kyrpang ïa ka Jerusalem da kaba pynksan ba kam don bor jingsynshar halor ka nongbah ne ki jaka kyntang jong ka. Ka la pynrem ïa ka jingthmu pynshong shnong, ka jingbun briew bad ki jingpyrkhing ïa ka Al-Aqsa Mosque kum ki jingpynkheiñ ïa ki aiñ jong ka pyrthei. U President ka Zambia, u Hakainde Hichilema, u la kyntu ïa ka rukom synshar pyrthei kaba hok, kaba kynthup ïa baroh, ha kaba baroh ki jaitbynriew ki ri ka pyrthei kin shah kheiñ mar ryngkat. U la ban jur ïa ka jingïatreilang, ka jingpynbeit ïa ka jingïaleh da ka jingsuk bad ka jingkyrshan ïa ki ri kiba duk ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ka jingroi jingpar ha ka pyrthei. U President Zelensky u la ong ba ka Ukraine ka la tyrwa ïa ka rukom treikam kaba thymmai sha ka US na ka bynta ban ïada ïa ka haw haw jong ka bad ban pynïaid shakhmat ïa ka jingpyrshang ban ïasuk. U la pdiang sngewbha ïa ka jingkular jong ka Europe ban thaw ïa ka bor pynskhem bad u la ban jur ïa ka jingdonkam ban ïakren bad u Putin ban ïaid sha ka jingsangeh thma. U Chancellor jong ka Germany, Friedrich Merz, u la ong ba ka jingdon bynta ki shipai jong ka Germany ha Ukraine kan shong ha ka jingïashim bynta jong ka US bad ka jingmih na ka jingïakren. Ïa mynta ka Germany ka dang pynleit jingmut ha kaba ai pisa, ai tiar ïaleh bad ai jinghikai ki shipai Ukraine, katba ka dang kyrshan ïa ka jingpyrshang ban ïoh ïa ka jingïalang jong ka jingsuk bad ka jingsangeh thma. Ki heh ïada ri jong ka South Korea bad ka Japan kin ïakynduh ha Seoul ha ka taïew ban wan, kaba long ka jingleit ïuh kjat kaba nyngkong eh da u Myntri ka Japan hadien jan 10 snem. Kine ki heh ki thmu ban pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang ha ka liang ka jingïada bad ka US ha ka jingïakren ïada ri ha Seoul Defense Dialogue. Ka jingkhynñiuh jumai kaba khlaiñ haduh 5.6 ha ka Richter scale ka la jia hajan Jalalabad, Afghanistan, tang hadien ki katto katne sngi ba ka jingkhynñiuh jumai kaba 6.0 magnitude ba la pynïap ïa palat 2200 ngut ki briew bad pynmynsaw da ki bun hajar ngut. Ka jingpynlait im ka dang ïai bteng katba ki bor synshar bad ki kynhun ai jingïarap ki dang maham ïa ka jingdonkam ba la nang jur ha ki jylla ba la shah ktah ha ka jingkhie jumai. Te kito ki long ki khubor ha ki mat ki mat mynta ka janmiet. Khublei. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.